Kani kedai bati CTV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni melawan Rashapi daga BDW International School Shillong, day boarding and daycare. Admissions open. Ringkat bat ke Orange Nissan Lum Sopo near Fire Brigade Shillong. Menteri Sarkar jangkani ke Jela Meghalaya ubah kami yakatnan Home Police ubah lakaman ramboy halor kajing mi kajing keno ba kajing jor ya kajing shalanto yu dawyong nakani ke Jela kadai kajing teko trekam kipolen halor kani kajing keno ubah lakaman ramboy ulaong ba nakalyang jong umla ban batai halor kata kajing keno handrai udan pat kajing shania scam haki police officer bakinle ya keberangkam kat kum kaan ngadon ke full faith hapo ki officer jonga hapo ko police department ba kinle ya kabarangkam ka baki ya kren naka kata ngamla ban komen tang ni ka we shangi shinong talan kadon ka ba kaktin ka baki ong ba ka khia situ chengan kamot kayo kan ka jai ding kadon ka jai ding bron pena teng kabit ketu ka pena kalong prum kadok ka pha ta ka jaga ban siat ha tu ka ding ki siat ha ka dengan bakan jemno ka tu jingpang prum kamut iman yo kadon ka ha kan ka jing bandai word ka tension jang ki breu ha kan ka jing ya ki palok kum bagyo I ha po ka khobor ba kadon ka ya kliang menteri kumno bandai word ka tu ka tension ba wan ra da ka we ki issue den ta ka daw ki wan ra ya ka tu issue but sakawe klongi kalang jungi ki police department ngimla banbat ya kanu kali ka ba dom ki kababiang ki document ki bede ba ka kanu kama kaba ya langba ka state ka jungi lare na ka state ni shagi jilla na ka jilla kaba wan hapo ka state ka jungi